pok kan grup na kadang kejong ni kum ki katuk kan ni ngut ki dukhat jong kan grup ki badon bentah kan grup ni sngo ya kaban ai kajing khoblai ka kerpang kamtam ya kitu ki keti ki belano bari badon bentah na kamta ban penpoi ya unis nyang hoj ni sutu ba usenyang ubangi wan ya kaban ra kan long yin jong ini kong kamdei le se ka bahe hari idei tang kum kadak kabangi na kadang jongi kum ki pai ba ni kwa ya kaban don ketilang ha kan ke yeng bat kamtam ha ka bede bat kan ke jinja jongi kum ka grup hi borok kawai ngim don aa rengi pha ke jing duai ke jing kerku kerdo ban ngi pha ro se phi kong ba pinang yo ya kamer ke pokoi bakya ba pinang yo ya ka ban nang thau thamai biang ya ke jing em nomor kan ni kamdei le se ka jingle jongnu re jongne re kumbang ong ipi mata ba ki jingjia ki bakum kini kila ban jia na kawe ke jaka sekui ke jaka ban na kawe ka por sekui ke por tele se ke dai ke jing bu bet bu renti ke jong blai pat ka plan ke jong blai le se ngim lak bertip ya kata te ngi pediang bet ya ke ba la jia te kum kadak na kadang jong ngim don ngim dai ki amali le ngim dai ki mdc ngim dai ki en re dai tang ki riu paj ba ki ba ya ki lengkor ha ka bede ba kam jong paj ba ha po ka sur jong paj ba ngi don sibun ba dei ki sardar snong yedan lang hane ki riurang ba jong ke snong yedan lang ne ki sardar jong ki snong ki ba pher ki noi lam niam ki ba pher ki riu madan ki bun ba po kane grup dei leng ba ka jing ya nok tilang ke jong ki ka tanla yang ni bangi la ban wan po ya kane ke ying ke jong phi nak senyang nak kamta ke jong phi nak kalang ke grup ku mangalong na du ne idon ro ini Indonesia ni ban nak kalang jong i kum ki katukan ni ki khot jong grup ki boleh don kti nak kamta ban penmi yo ne senyang tingi sngo ban ke pat re di kong suba ban sim kani ke ka Indonesia nak kamta ke jong phi ta ku boleh sibun ni phi barok ngangek ba boleh try kan ran nong thau barok pat kamtam ya ka wei pa ka wei ka khot bat yo wei pat wei u khot u badon hapo ka sun jong motarsan bangim dei ban nok mensim ndrai da ka ji tari lang ngi nila ya ka ban nang yarap om tang ya ka yin jong ni kong hapo hang ne hang snong maryo handrai kamtam ha ki wei pat ki snong ki bahap hapo put usam jong ka motarsan ka jong ni khoblai sibun ublai ker khu ye phi